A Blei jong nga, nga wan ha ki kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Nga ngeit ha kane ka por kaba kynta, ki khmat jong me ki tyngshaiñ. Pa ba ïeit jong nga, men sngewbha lem ban ïarap ïa ka jingim ka jong nga lyngba ka kti babha sbun ka jong me. Ngin ïa shahshkor ba ngin ïohsngew ïa ki khubor ki jong me. Ïarap ïa u paidlang jong me jong kane ka por kaba kynta, kiba thrang bad kiba sliang ban ïohsngew ban shahshkor ka khubor ka jong me. Pyndap ïa ngi, A Blei, ha ka jingdon ryngkat ka jong me. Rah ïa ngi, A Blei, ki kamra kiba haneng. Mynsiem Bakhuid, ïalam ma me jong kane ka por kaba kynta. Ngi da shaniah ha me. Ngi da aiti ha ka jingpynïaid, ka jingïalam kaba stad ka jong me ïa ka jingim ka jong ngi. Shim kine baroh, A Blei. Nga da pan ïa kine na me U Trai, na me U Blei, lyngba ha ka kyrteng kaba im, kaba don ka bor, U Trai jong nga, ba u long Jisu Khrist. Haleluia. Haleluia. Ïaroh ïa U Trai. Para bangeit ba ïeit, ki hynmen kiba ïeit ki jong nga ha U Trai Jisu Khrist, ko ki khun kiba siewspah ki jong U Blei, kane ka por kaba kynta nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei bad nga ainguh ïa U Trai. Nga ïohi kaba ha ka jingim ka jong nga kaba nga shem, kat shaba nga phai, nga ïohi beit tang ki jingleh bha ki jong U Blei. U Blei u ïeit ïa nga. U Blei u ïeit ïa phi. Nga ai sha U Blei baroh ka burom, ka jingnguh ba ka dei ka jong U Trai. Kane ka por kaba kynta ba ngin shahshkor, ba ngin ïohsngew, ba ngin pdiang ruh ïa ki khubor ki jong U Blei ha kane ka por kaba kynta. U Mynsiem Bakhuid U Blei u buh ka khubor ha ka dohnud jong nga, kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi kiba da thrang, kiba thrang shisha, kiba sliang shisha, kiba thngan shisha ïa ka khubor ka jong U Blei. Ha kane ka por nga don ka jingkyrmen bad nga ngeit ruh U Mynsiem Bakhuid U Blei un pyndap, un pynkdang ha ka jingdon ryngkat ka jong u ha ka jingim jong phi ha kane ka por kaba kynta. Ka khubor ka long ba U Mynsiem U Trai u buh ha kane ka por kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi. Kata ka dei ka long shaphang to sharai ïa la ka jong ka jingim, sharai ïa la ka jong ka mynsiem, sharai ïa lade, sharai ïa ka jingngeit ka jong phi. To sharai bha. Ïa U Jisu un wan kyndit. Ïa U Jisu un wan kyndit. Khlem poi pyrkhat, khlem poi pyrkhat un wan, un lap ïa phi. Ïa un shem ïa phi, phi dang ïohthiah. Lada une U Trai, lada une U Blei, une U Jisu jong nga jong phi un wan kyndit, lada u lap ïa ngi ïa phi baroh lang hapdeng ka jingïohthiah, kaei kaban jia? Phim sngew sheptieng, phim sngew shyrkhei. Nga marwei nga sngew shyrkhei, nga sngew sheptieng. Kane ka khubor, kane ka por kaba kynta, nga wanrah ba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi. Shuwa ngan poi kane ka khubor, nga pdiang sngewbha ïa phi ko ki long kpa kiba ïeit ki jong nga, ko ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta. Nga da pdiang sngewbha ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu. Nga da pdiang ïeit ïa phi. Nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba long Jisu Khrist. Ngin poi ka bynta ban shahshkor ban ïohsngew ba ngin pyndonkam kine ki shkor jong ngi. U Blei un shem sngewbha ïa nga ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Nga ïawer ïa phi, pyllait ka por ba kordor jong phi ban shahshkor, ban ïohsngew, ban pdiang ïa kane ka khubor kaba U Mynsiem Bakhuid U Blei u ai kaba ngan saw hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. To sharai ïa lade. Sharai ïa la ka jong ka jingim. Sharai ïa la ka jong ka mynsiem. Sharai ïa la ka jong ka jingngeit. Ïit bha ïa lade. Bishar bha ïa lade. Pynthikna bha ïa lade. Peit bha ïa lade. Lada U Trai Jisu un wan, lada U Blei un wan, lada U Kynrad jong nga jong phi un wan, lada u shem ïa ngi, lada u shem ïa phi hapdeng ba phi dang ïohthiah ha ka jingkynoi jong ka spah, ha ka jingkynoi jong kane ka doh, ha ka jingkynoi ka burom, ha ka jingkynoi ka jingsngewbha pyrthei, ha ka jingkynoi jong ka pop, ha ka jingriam jong Soitan, lada u shem ïa phi, phi dang ïohthiah ha kita, kaei kaban jia ïa phi? Ïoh phin shah kyntait, phin shah beh na ka khmat jong U Blei, phin shah ïehnoh ha ka jingrong noh, phin long kum ki stait ha khmat jong U Blei. Kaei kaban jia? Kaba ap ka long ka ding bym ju lip, ksaiñ bym ju ïap. Kaba ap ka dei ka jingïap kaba ar. Kaba ap ka long ka jingjynjar, ka jingkordit, kaba da sngew shyrkhei bad ïa kaba da i shyrkhei, ïa ka dujok kaba shyrkhei. Dei te ka daw ka por kaba kynta, ka khubor ba U Blei u buh ha dohnud jong nga, kaba ngan sam hapdeng jong phi kaba donkam, kaban sam hapdeng jong phi kaba thrang kaba sliang, kaban ïoh ban sam hapdeng jong phi kaba thngan ha kane ka por kaba kynta, phin don ha ka jingdap ka jong U Blei. U Blei un pyndap ïa phi. U Blei un don ryngkat ha ka jaka kaba phi don. Ka nongrim ka long na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïohsngew ha kane ka por kaba kynta. Plie la ka jong ki Baibl. Pule da lade. Puson da lade. Pyrkhat da lade. Ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ngi ha kane ka por. Ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga. Ka kren nyngkong ïa ka jingim ka jong nga. Nga pdiang ka jingkren kane ka ktien ka jong U Blei ka jingim ka jong nga. Nga pdiang da kata ka dohnud kaba sngew ïeit, da ka mynsiem kaba sngew ïeit, da kata ka mynsiem kaba sngew kordor. Nga pdiang da kata kaba ñiewkor, nga kheiñkor, burom ïa kane ka ktien ka jong U Blei nyngkong ïa ka jingim ka jong nga. Phi ruh nga ïawer ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ba kane ka ktien ka jong U Blei na ka jaka kaba phi don, ba kan da ïoh ban da kyrkhu ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Ka bynta na ka ktien jong U Blei kaba nga don ban pule hapdeng jong phi bad ban ïathuh hapdeng jong phi, ïa kaba ngan ïoh ban pynkynmaw ïa phi, ïa kaba ngan ïoh ban sam hapdeng jong phi ha kane ka por kaba kynta. Kine ki ktien la kren da U Trai jong ngi, la kren da U Blei jong ngi, la kren da U Jisu, Syiem jong nga jong phi. Ko ki long kpa, ki long kmie, kane ka por kaba kynta, kine ki ktien la kren da U Blei. Ym dei ba kren mano mano, la kren da U Blei. Pule kata phin lap na ka Gospel jong u Markos, 13 lynnong, ka dkhot kaba 36. Na ka Gospel jong u Markos, 13 lynnong, ka dkhot kaba 36. Ki kyntien, ki ktien kiba kordor, kiba thiang, kiba bang, kiba sngewbang, bad ka long kaba thiang, kaba bang, kaba sngewbang, kaba ai ka jinghun, kaba wanrah ka jingsuk, kaba wanrah ka jingkmen, ka wanrah ka dohnud ka jong nga jong phi. Ki dei kiba kordor tam kine ki kyntien kiba mih na U Blei, kiba mih na U Blei. Ki long kiba kordor tam ban ïa ka spah, ban ïa ka ksiar, ban ïa ka nam, ban ïa ka burom, ban ïa kano kano. Kine ki long kiba kordor tam ha ka jingim ka jong nga, ha ka jingim ka jong phi, ha kane ka janmiet kaba kynta. Sngap ngan pule kaba ong kumne. Haleluya. Ïoh haba un wan kyndit, un shem ïa phi haba dang thiah. Te haba nga ong te ha phi, nga ong baroh, to sharai. Mynjur lang bad nga ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Lada phi kloi ha kane ka por ban ïa mynjur lang bad nga ïa kane ka ktien ka jong U Blei, ong lang bad nga ha kane ka por. Amen Trai. Amen Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sngap. Ïoh haba u wan kyndit. Ïoh haba u wan kyndit. Khlem poi pyrkhat. Khlem poi pyrkhat. Un wan kyndit. Un shem ïa phi. Ïoh phi dang ïohthiah. Ïoh phi dang ïohthiah. Nga ong, to sharai. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, uwei pa uwei jong kane ka por kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka khubor, kane ka por kaba kynta. Kane ka por nga don ban ong ïa phi, to sharai ïa lade. To sumar ïa lade. To ïit ïa lade. To peit ïa lade. To pynthikna ïa lade. To ïit bha ïa lade. To peit bha ïa lade. To pynthikna ïa lade. Lada U Trai Jisu un wan, lada U Blei un wan, lada une u nongsiewspah jong nga jong phi un wan, lada une u syiem jong nga jong phi un wan, lada une U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Trai jong ki met ki mynsiem ka jong phi, lada une uba khraw bor, uba don bor, uba halor, uba ha khlieh tam, ba un ïoh wan. Namar ki jingkular u la kular, un wan sa shisien pat. Lada u wan kyndit, namar ka jingwan ka jong u, ym don ba tip ïa ka sngi, ym don ba tip ïa ka por, ym don ba tip ïa ki minit ne ki kynta, ym don ba tip. Une un wan kyndit khlem poi pyrkhat, khlem don jingthmu, khlem poi pyrkhat, un da wan kyndit kyndit. Lada u wan, peit ïa lade, u shem ne em ïa ka jingim ka jong phi? U ïoh ne em ïa ka jingim ka jong phi? Lada ka jingrong noh kan jia, lada ka jingrong noh kan wan, hato phi shah rong ne em? Ngi shah rong ne em? To ïit ïa lade, to peit ïa lade, to kylli ïa lade ha kane ka por kaba kynta. Ïoh lehse don na pdeng jong phi, phi dang ïohthiah, phi dang pdeng jong ka jingïohthiah. Lada u wan kyndit, u lap ïa phi, phi dang ïohthiah ha ka jingbuaid spah, ha ka jingbuaid spah. Phi dang sngewbang ha ka spah, phi dang ïa beh spah, phi dang ïa ïeit spah. Ka jingim jong phi, phi dang ïohthiah ha ka jingkynoi jong kane ka spah. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kynta, peit bha ïa lade. Ïoh ba ka jingim ka jong phi, phi ïohthiah ïa kaei kaei kaba kynja mynsiem. Phi ïohthiah ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. Phi leh bym suidñiew, phi leh bym patiaw, Phi leh bym kheiñ kor. Kiei kiei ki kynja Blei kiba kynja mynsiem. Ka jingshakri Blei. Ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Trai, ban im ha ka lynti ka jong U Trai, ban leh ïa ka mon ka jong U Blei, ban pynsngewbha ïa U Blei, ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim bad U Trai, kata ka long ïoh lehse phi dang ïohthiah lyngngai. Kane ka por nga don ban ong ïa phi, peit bha ïa lade bad ïeit bha ïa lade. Spah nam burom ba shibit por ka dei ka jingshukor. Lada phi dang ïohthiah ïa ka jingkynnoh jong ka spah, kane ka por kaba kynta nga ong ïa phi, peit bha ïa lade. Nga pynkynmaw ïa phi. Peit ïa lade. Ïeit ïa lade. Ïoh phi dang ïohthiah lyngngai ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Bad ha ka jingthala ka jong ka, ha ka jingsniew ka jong ka, ha ka jingshukor ka jong ka, ha ka jingjakhlia ka jong ka, ha ka jinglong bymman ka jong ka, ha ka jinglong basniew ka jong ka. Ïoh ba ka jingim ka jong phi phi dang ïohthiah ha kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, ki hep ki barit, wei poi baroh kiba ïohsngew ha ka por kaba kynta. Ïoh lehse dang phi dang ïohthiah ngai lyngngai ha ka jingkynnoh ka jingsngewbha pyrthei, ha ka jingkynnoh ka jingsniew jong ka pyrthei, ha ka jingkynnoh ka jingjakhlia kane ka pyrthei bad kiei kiei jong kane ka pyrthei. Nga ong ïa phi ha ka por kaba kynta, ïoh phi ïohthiah ha kata. Peit bha, ïeit bha, bishar bha ïa la ka jong ka jingim. Nga ïeng hangne, nga don ban ong ïa phi, nga don ban ïathuh ïa phi. U Trai Jisu Khrist, U Blei jong nga, Kynrad jong nga, u buh ïa nga, u buh ïa ngi ban pynkynmaw ïa phi ba ngim dei ban shongthait, ba ngim dei ban sngewthait. Jisu u buh ïa ngi ban pynkynmaw ïa phi. To ngin ïa pule na ka ktien jong U Blei. Phi lah ban ïa pule lang bad nga ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Isaïah 62, ka dkhot kaba 6. Nga la buh ki nongap ha ki kynroh jong pha, ko Jerusalem. Kin ym sngap jar. Lada mynsngi ruh kin ym sngap jar. Lada mynmiet ruh kin ym sngap jar. Phi ki nongpynkynmaw ki jong U Trai. Phi ki nongpynkynmaw ki jong U Trai. Phi ki nongpynkynmaw ki jong U Blei. Ki nongpynkynmaw ki jong U Blei, ki nongpynkynmaw ki jong U Trai. Ka Baibl ka ong, ka ktien jong U Blei ka ong, to wat shongthait. To wat shongthait. Ïa ki nongpynkynmaw ki jong U Blei, ïa ki nongpynkynmaw ki jong U Trai, phi lah ban beiñ, phi lah ban isih, phi lah ban leh ha ka mon ka jong phi. Hynrei ba kin sngap jar. Da lei lei phin ym lah ban khang. Phin ym lah da lei lei. Namar U Trai u ong, phi ki nongpynkynmaw, wat shongthait. Ha kane ka por kaba kynta, phi ïohsngew, phi shahshkor, phi ïohi, nga pynkynmaw ïa phi. Lada phi ïohthiah ha kiei kiei kiba kynja mynsiem, kiba kynja Blei, ka jingshakri Blei, ha kata ka jingim kaba ïadei bad U Trai, kata ka jingim ban ïaid ka lynti ka jong U Trai, ha kata ka jingim ban pynsngewbha ïa U Blei, kata ka jingim kaba ïeit ïa U Blei, ha kata ka jingim ban pynbeit ïa lade, ha kata ka jingim bad U Trai, lada phi ïohthiah na kata ka jingim, kata ka janmiet ka la kaba mut noh. Lada phi ïohi lade, phi ïohthiah ha ka jingkynnoh ka spah, phi ïa beh spah, phi ïa buaid spah, phi ïa ïeit spah, kata ka janmiet nga ong ïa phi ka la kaba mut noh kloi kloi. Lada phi ïohthiah ha ka jingsniew jong kane ka pyrthei, ha ki kam sngewbha ki jong ka, ha ka jingjakhlia ki jong ka, ha ka jingshukor ki jong ka, ha ka jinglong bymman jong kane ka pyrthei, lada phi ïohthiah ha kiei kiei jong kane ka pyrthei, ha kane ka janmiet nga ong ïa phi, to ka la kaba mut noh kloi kloi. Namar lada phi sah kum kane ka jingim, lada U Jisu un wan, lada U Trai un wan, u lap ïa phi, phi don hapdeng ka jingïohthiah, kaei kaban jia ïa ka jingim ka jong phi, kan lap ka jingbabe ïa phi. Lada phi babe ruh, kam don jingmut shuh, kam don jingmyntoi shuh. Lymda phin kyndit bynriew mynta, Mynta dang plie ka jingkhang. Dang don ka lad jingisnei. Dang don ka jingai ei ka jong U Blei. Dang don ka jingmap ei ka jong U Trai. Shuwa ba U Blei un khang ïa ka jingai ei ka jong u. Shuwa ba un khang ïa kata ka jingmap ei ka jong u. Shuwa ba un khang ïa kata ka jingisnei ka jong u. Shuwa ban kynriah kane ka jingïeit ka jong u. Kylla ba mut kloi. Gospel Mathaios 4:17. Jisu u ong kumne. To kylla kaba mut. Kaba mut ba ïeh ka jinglong barim jong phi. Thaw thymmai ka jingmut jong phi. Thaw thymmai ka dohnud jong phi. Thaw thymmai ka jingim ka jong phi. Thaw thymmai ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Thaw thymmai nadong shadong ka long rynïeng ka jingim jong phi, ki kam ka jong phi, ka jingkren ka jong phi, ka jingtrei ka jong phi, ka jingleh ka jong phi. Phin thaw thymmai da ka phin ïeh noh kata ka jinglong barim jong phi, da ka phin ïeh noh ïa ka pop, da ka phin ïeh noh ïa kaei kaei ka lynti kaba ym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Shim da kawei ka rai. Haba phi la shim ka jingkut jingmut, ka jingkylla kaba mut, phin ïoh ban seisoh. Soh jong ka jingkylla ba mut jong phi, U Trai un shem sngewbha. Naba kumta, to sei ïa u soh uba dei biang, uba dei ïa ka jingkylla kaba mut. Kylla kaba mut. To pdiang ïa ka hima U Blei. Ong U Jisu, pdiang ïa ka hima jong u mynta. Ka hima jong U Blei nangne phin ïoh mad ïa ka. Ka bneng nangne phin ïoh mad ïa ka. Ka jingkmen ka bneng nangne phin ïoh mad ïa ka. Ka jingsuk jong ka bneng nangne phin ïoh mad ïa ka. Ka jingthiang ka jingbang jong ka bneng nangne phin ïoh mad ïa ka. Ha ryngkat ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ryngkat ka jingdap ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ryngkat ka jingdon ryngkat jong U Mynsiem Bakhuid, ha ryngkat ka jingai bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ha ryngkat kata ka ding jong ka revival kan trai ka jingim ka jong phi. Nangne phin ïoh mad ïa kaei kaei kaba kynja bneng. Phi tip ne? Nangne nangno pa. Ka jingsdang nangne. Nangne phin shakri ïa U Blei. Nangne phin leh burom ïa U Blei. Nangne phin ïaroh ïa U Trai. Nangne phin pyndon burom ïa U Blei. Nangne phin leh burom ïa U Trai. Nangne nangno pa ka jingsdang. Kylla ba mut pdiang ka hima U Blei ha ka jingim ka jong phi. Kynmaw kiba ngeit ki jong U Blei. Kynmaw kiba ïeit ïa U Jisu. Kynmaw kiba la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Kynmaw kiba la sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kane ka por nga don ban pynkynmaw ïa phi, nga ong, to wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. U Paul kumno u hikai? Kumno u hikai u shakri jong U Trai? Pule kata phin lap. Ka shithi Paul Apostol sha ki nong Rom 12 lynnong dkhot kaba 2. To wat pynsyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Da pynkylla dur ïa lade. Da pynlong ïa lade phi dei ki khun jong U Blei. Da pynlong ïa lade phi dei ki nongbud ki jong U Blei. Da pynlong ïa lade kita kiba ngeit ki jong U Blei. Da pynlong ïa lade ki khun jong ka bneng. Da pynlong ïa lade ki khun syiem. Da pynlong ïa lade phi dei ki jong U Trai. Da pynlong ïa lade phi don ha ka liang ka jong U Jisu. Phi don ha ka liang ka jong U Blei. Pynlong ïa lade. Da thaw thymmai ki jingmut jong phi ba phin ïoh tip kumno ban leh burom ïa U Blei. Kumno ban pyndon burom ïa U Blei. Kumno ban pynsngewbha ïa U Blei. Kumno ban kohnguh ïa U Blei. Kumno ba kata ka mon ka jong U Blei ka phin pynsngewbha ïa U Trai U Jisu Khrist. Kane ka por, lada phi ïohi ïa lade phi dang ïohthiah, phi ïohsngew kane ka por, phi shahshkor kane ka por, nga ong ïa phi, khie joit na kaba ïohthiah kloi kloi. Khie joit na kaba ïohthiah kloi kloi. Balei nga ong khie joit na kaba ïohthiah kloi kloi? Namar ba phim tip ïa ka jingwan ka jong U Trai. Ïoh lehse shibit U Trai un wan noh. Kaei ban jia lada phi ïohthiah? Phim tip ïa ka jingwan ka jong U Blei. Naba kumta u ong, to khie joit me ba ïohthiah. Mih na kaba ïap. Ka jingïohthiah, lada phi ïohthiah ha ka jingïap, mih kloi kloi, kylla ba mut kloi kloi. Paul hikai kata. Pule phin lap. Ephesos 5 lynnong dkhot kaba 14. Naba kumne u ong, Khie joit me uba ïohthiah ha ka jingim kaba ïap, ha ka jingim kaba jot, ha ka jingim kaba sakma na U Blei, ha ka jingim kaba jakhlia, ha ka jingim bym don Blei, ha ka jingim bym ngeit ïa U Blei ba im. Kiba ïohthiah ha ka niam. Ka niam kam lah ban pynpoi phi sha bneng. Ka niam ong kan ym lah ban pynpoi phi sha bneng. Wat shaniah ïa ka niam. Phi shaniah ha ka niam, phin babe hadien. Ynda poi sha bneng phin babe. Wat shaniah ha ka niam. Ka niam da lei lei kan ym lah ban pynpoi phi sha bneng. Wat pynksan ïa ka niam. Bun kiba ong, oh, ngi don ha ka niam. Ka niam jong nga, ka niam jong nga. Wat kren kurmar. Ïoh phin babe ka sngi jingbishar. U Trai un ong ïa phi, ngam ithuh ïa phi. Phin ong ha khmat jong U Blei, nga dei u rangbah niam, nga dei u nongïalam niam, nga dei u nongkit niam, nga dei u nongminot bha ïa ka niam. Jisu un ong phi, haduh mynta phi dang shukor, khie leit noh na nga. Ngam shym la ithuh ïa phi. Ka jingbabe kan lap ïa phi. Lada phi ïohthiah ha ka jingïap, lada phi dang ïohthiah ha ka jingbuaid niam, khie joit na kaba ïohthiah ka jong phi. Mih noh na ka jingim kaba ïap. Pynim ïa lade. Pynim ïa lade. Khie joit me ba ïohthiah. Mih na ka jingim kaba ïap. Ka jingim jong phi ka dei kaba kordor bha. Ka jingim jong phi ka dei kaba remdor bha. Ka jingim jong phi U Blei donkam haduh katta katta ïa phi. U Blei u donkam ïa phi. Nga ong ïa phi na ka janmiet, U Blei donkam ïa ka jingim jong phi. Pynim ïa lade. Pdiang ka jingpynim ka jong U Blei. Phi tip ne em? Ka jingpynim ka jong U Blei, u ai ei, u tyrwa ei, u ai sngewbha lada phi pdiang. Wat pyneh la ka dohnud. Wat pynksan. Wat leh sarong ïa ka jingleh bha ka jong U Blei, ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ïa ka jingai ei ka jong U Blei, ïa ka jingai sbun ka jong U Blei, khnang ba ka jingbabe kan ym lap ïa phi. Khie joit na kaba ïohthiah. Mih na kaba ïap kloi kloi mynta, hangne nga pynkynmaw ïa phi. Ïoh un wan kyndit. Phi lymda phin sharai ïa lade. Lymda phin sumar ïa lade. Lymda phin sharai ïa lade. Lymda phin sumar ïa lade. Lymda phin ïit ïa lade. Lymda phin peit ïa lade. Lymda phin pynthikna ïa lade. Lymda phin bishar bha ïa lade. Ïoh un wan kyndit mynta, un lap ïa phi. Phi don hapdeng ka jingïohthiah. Phin shah ïeh noh. Phin shah kyntait kum u stait. Phin shah beh na khmat jong U Blei. Lada long kumta, kaei kaban jia ïa phi? Hato phim sngew sheptieng? Wat sngew shngaiñ ha kane ka sla khyndew pyrthei khlem U Blei. Wat leh sarong ha kane ka sla khyndew pyrthei kaba shibit por. Katno sngi phin don ha kane ka pyrthei? Katno sngi phin sah ha ka pyrthei? Nga ong ïa phi, pyrthei ba phi im, ngi im ha ka doh tang shibit por. Kane ka pyrthei, kane ka pyrthei shong basa. Wat sngew sarong. Nga ong ïa phi, lada phim ïoh ïa U Blei, lada U Jisu um don ha ka jingim jong phi, ka jingbabe kan ap ïa phi. Te pdiang kloi ha kane ka por kaba kynta. Kyndit bynriew noh. Khie joit na ka jingïohthiah jong phi. Pdiang ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. U Jisu um slem ban wan. Ki jingkren ki jong U Blei, ki jingkren ki jong U Jisu, ki jingïathuhlypa ki jong U Trai jong ngi, ki jingkren lypa ki jong U Jisu jong ngi. U Jisu u kren, U Jisu u ong ba kata ka jingwan jong u kan ym slem. Tang shibit por u ong, ngan leit sha bneng pynkhreh ka jaka ïa phi, ngan wan ban shaw ïa phi. To peit bha, u ong. To ïit bha ïa lade. To sumar bha ïa lade. To sharai bha ïa lade. Bishar bha ïa lade, ïit bha ïa lade, pynthikna bha ïa lade. Ïoh ha kata ka por kaba ngan wan kyndit. Ïoh ha kata ka por ngan wan kyndit. Phi leh bym suidñiew, phi leh bym kheiñkor, phi leh bym patiaw, phim suidñiew. Phim patiaw, phi klet ïa kata ka jingwan kaba arsien ka jong nga. Ïoh lehse phi phim leh patiaw, phim leh bam suit ñiaw. Phi ïohthiah ïa kiei kiei, jingriam ka dei pyrthei ïa phi. Nga wan kloi, ngan ym slem. Bad ka nong ngan wanrah ban ai nong ïa phi katkumba long ki kam jong phi, katkumba long ki jingleh jong phi. Jingpynpaw 22, dkhot kaba 12. Ha khmih, nga wan kloi. Bad ka nong jong nga ka don lem bad nga ban ai nong ïa uwei pa uwei baroh katkumba long ki jingleh jong phi, katkumba long ki jingleh ki jong ngi. Nga hangne nga pynkynmaw ïa phi. Kumba U Trai la buh ïa ngi nongpynkynmaw, nga pynkynmaw ïa phi. Sharai bha ïa lade. Sumar bha ïa lade. Bishar bha ïa lade. Pynthikna bha ïa lade. Pynbeit bha ïa lade. Pynkhreh ïa lade. Namar ba ka pyrthei ka riam, ka pah ïa ki briew ban kynoi ïa ki ha ki jingsngewbha ki jong ka. Lada phi ïohthiah ha kata ka por, lada phim sharai bha ïa lade, ïoh un wan kyndit, un shem ïa phi hapdeng ba phi dang ïohthiah. Kaei kaban jia ïa phi? Te khnang ba phin ym shah ïehnoh, khnang ba phin ym shah kyntait, khnang ba ka jingbabe kan ym lap ïa phi, sharai ïa lade. Sumar ïa lade. Sumar ïa la ka jong ka jingim. Sharai ïa la ka jong ka mynsiem. Pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit. Ïeng skhem ha ka jingïeit ïa U Blei. Ïeng skhem ha kaba ban bud ïa U Jisu, ban shakri ïa U Jisu. Pyndap ïa la ka jong ki umphniang ki sharak ki jong phi. To long uba la khreh lypa. To long uba la ready lypa. To long kiba la ap lypa, kiba la sharai lypa ban ap ïa kata ka jingwan kaba arsien ka jong. Namar u la kular, u ong, ngan ym slem, nga wan kloi. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por nga ong ïa phi, phi ong phi ngeit ïa U Blei. Haba ngi ngeit ïa U Blei, lada phi shah kyntait na ka jingrong noh, phi shah ïehnoh na ka jingrong noh, phi ong phi ngeit ïa U Blei, lada phim ïoh ïa ka bneng, kam don jingmut phi kam ïa lade kiba ngeit ïa U Blei. Ka bneng U Blei la ai ïa phi lada phi kloi ban pdiang, lada phi ai jaka. Te lada phi ong phi ngeit, lada phim pdiang, kam don jingmut phi kam ïa lade ba ki long kiba ngeit. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim thik ha kata ka lynti ban poi sha bneng. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim ha kata ka lynti kaba phi la tip, ba phi la sngewthuh thik ka lynti ban poi sha bneng. Ïaid ha kata ka lynti ban poi sha bneng. U Blei un kyrkhu ïa phi ïa kane ka khubor. Nga ngeit kane ka khubor ba U Mynsiem Bakhuid ai ka dei ka janmiet kaba ngi ïoh ban sam hapdeng jong phi. U Blei un pyndap ïa phi ki longkpa ki longkmie, ki khun samla kiba ïohsngew, kiba shahshkor ïa kane ka por kaba kynta. Ha kane ka janmiet nga ong phi, kano kano ka jaka kaba phi don, phin don ha ka jingdon ryngkat jong U Trai, phi don ha kata ka jingïarap ka jong U Blei, phi don ha kata ka jingpynshait bor ka jong U Blei, phi don ha kata ka jingisynei ka jong U Blei, phi ïohsngew ha kata ka jingsynshar ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong phi, kane ka janmiet kaba kynta. U Blei un kyrkhu ïa phi. U Blei un ïarap ïa phi. Nga kwah ban duwai na ka bynta ka jong phi kiba sngap, kiba shahshkor ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, ïarap lem nyngkong ïa ka jingim jong nga bad ïa uwei pa uwei baroh ba ïohsngew, ba shahshkor, ba pdiang ïa ka khubor jong me. Kyrkhu ïa ki, A Blei. Pyndap ïa ki lyngba ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ba kin nang ban sharai ïa lade, ba kin long ba la ready pynkhreh lypa ïa la ka jong ka jingim ban ap ïa kata ka jingwan ba arsien ka jong me. Ngi sngewthuh ïa lade, kan ym slem shuh ka jingwan ka jong me. Trai Jisu, ïarap ïa nga, ïarap lem ïa ngi baroh lang. Sumar bad skhem ïa ngi. Kdup Jisu ïa ngi. Ai bor, pynshait bor, kyrshan bor ïa ngi. Ngi lah ban pynkhreh, ban ready ïa lade ban ïashem bad me. Kyrkhu ïa ka khubor ba ïohsngew ha kane ka por kaba kynta. Ka burom nga ai sha me, kyrteng Jisu. Amen. Ïaroh ïa U Trai. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi baroh lang ha kane ka por kaba kynta. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Ynda U Trai u buh ka khubor dohnud jong nga ïa kaba nga nang ïoh ban wan sha phi, nang ïaisam ïa ka khubor ka jong U Trai. Namar ka burom jong U Blei. Amen.